parlok ha kane ka video manta ka singi an batai phi phang ki laingut ki khunrit ki pasam pap ba bat ki yam ha ying klem ka kami naba ka kami jong ki kala sha set patok hadu khat san snam kane ka long shisha ka khana ka pan jaw man bat ya kane ka film la sot kat kum ki jingja ba shisha bat ya ka film la ai kertang ki khun jong ka kami te parlok nga kerpat i phi ba pin pe hadu bakut jong ka video bat lada pidang thamai aya ka po jong phi khendiat ban subscribe ya ka channel jongi habas tang ka film pin iya ka wei ka briu ka bakar tang ke eni bat ke eni kala don laingut ki khun arngut ki khun ken thai wei khun shenrang bat kita ki khun jongka ki dei ki bakar tang ka keli usen bat kalisa ka eni watla kam don lokshu ka tip yala ka kamram kumno ban sumar yala ki khun bat ka id ba bat yalam ru ha kalenti ka badai kumta ki khun jongka ki long ki batip singi bat kam chukwa ru ba ki khun jongka kin singusi kaile kat bala ban pen kemen mat ban pen sobha yaki bat kam jumlin ru ban thok yala ki khun bayo kin smusi hanrai ka apot ayu ka bawan jaha ka jing im jongka to ngine jam kham sakman ha ka wi ka step ka ini kat ba kadang yo thia bhajai namar balawan mit palat na jing bala kumta kam sham lala asu ban ki thia ha ka por babyang ki khun jongka hi bro laingut kilawan sak kam ra thia jongka kilapan kendet berwan kersiu yala ka kemi nda ka basu bannya ka ha jing thia kane kade ki jing long jong ki khulung khna ki badang khoj badang lung ki bom padon ki jing khuslai ne jing that jing jram haba ki khun ki le kumta kamban se ka eni ka hapan khino namar balade artat ka por ba ki khun jongka kin le school no kumta tang mari khi kalapan byang yala ki khun haswa ba kin le school batang mari le school ki khun yala de kala le chajing balla namar ba ke eni ka balla ha ka wi ka restoran ha po shnong bat wala ka dei tang kanong balla bat besahi yala ki khun ka eni kam jupan pau ya ki jingduk ne jing jinjar ka pendap yala ki jong ki kamram kum ka kemi bat ban sumar hok yala ki jong ki khun da ka jing ien ha kata ka singi ka eni kat ba kadang bun kamba jing balla lawan weu parlok jong ka ba kerteng deni bat la yer ka bani le shangkai no ala sha jan mit namar badan ka konsot hanrai ka eni ka laong ba ka bun kampalat artat bakam kwa bani no tang ya ki khun haying nakabenta ka kam sobha kumta kalong yaw deni leino abat ki weiru namar ba maka kamlap hanrai wala ka taw deni uparlo jongka ula ab ya ka hadu ba kandalik phashayeng bat kila yami langsnan na kata ka restoran ba ke eni katrai hanrai ka balengo apat kalong baw deni ukhenya ke eni kum kalok bat ushanya bhaya ka kumtaw loong ya ke eni penbu lam maphi ya kene ka song pisa jonga namar nga shapting bayo akan saja loong haka ke eni ru da ka jing lului kala padang ya kata hanrai kala ong pat bakam dan puar bani le jawan bat udeni ru loong om lelai namar dei tang makahi ka breu ka baula ban chanya loong haka haba kila yaklat no nang ta bat udeni ka eni kat ba kadang trekam hayeng katra ying jongka ba ka sawai ru kalawan chongkai lang hangta kumta ke eni kalai thu khana shapang udeni upar law jongka baraba kata katra jongka kalai osngau ya kijing ya thu jong ke eni kalong bau deni ude berubah bah bat kalapan ro ru ya ke eni ka eni ru kalong hoit ngasu thu ya kata bat kalong pat balasai udeni uyawer ya ka bani lekai kane katra ying jongka ru kalapan seluruh ya ke eni bakan jan bat udeni namar ba kam don lokshu kumta ke eni kumlasai kala lej la kalej bat udeni namar ba ka keti ka kular ban penpej ya ki khun jongka kumta kala krela krum bar kala do ya la ki khun haswa bakan lej hanrai usen khun shenrang jongka loong sawan kloi momai kane kade kesin baningkong ba ke eni kala thok ya la ki khun ba kalej bela kala lej chang penban bat udeni parlok jongka hanrai ka basosi pat kalong onda kila yawan phai namar ba ke eni kam tip ka ei ba ka kam ba udeni parlok jongka utre ki pulit kilawan budin ya ki hadu haying jongka namar ba kila suba ba ke eni ru ka yadon ketilang bat udeni hakakam khidrok kumta kila kirkut ya ka ying jongki bat kila abha kumta tang maria set ya ka kali ki pulit kila kurup ya ki bat ki pulit kila kem senan ya ki baro arngut na ka sambu kali bat kadap da jing lengok balai ki pulit ki wan kem ya ka haba ka klem le ai na ba ka dai tang kriu kenthai ka basu balas ngi bat kam dai hiru ka briu ka basneu bat haba kila talasi na ka plajong ke eni kila syampan ban badan da ki kot kisla jong deni ha ka song pisa baula ai haka la don ru udrak hanrai ka eni kam syam la benaya kata namar ba kadai ka balui lui bat kam syam la poi perkhat hiru bakan sangat hakane ka benta kumta ki pulit kila pensa ya ki shimet hathanan hanrai kum la shai ki traying jongka kila wan shaw ya ki eni dang stam bat ki pulit ru kila ailat ya ka bakan le chwa shaying namar ki hab ya chwa kat kum ka jing bishar habala poi phalau yeng ulok jong ka ketiu la ong ya ki eni bakin sapan jingrap nau handman jong u batre kum uloyar
na kebenta ka kes khayidrok bat ke eni ru kala shuhun ya kata hanrai hapdang kata ke jingkus lai kan san ki khun jong ka bro lai ngot kilami na yeng ban mare bat kila kudup yala ka kemi namar ba kila mis ba ka kemi jong ki kam sham lawan ying men men kumta kila klia ka na ka daw balai hanrai ke eni kala thok biang sai sin yala ki jong ki khun na ba kam kwa ba ki khun jong ka kin tip chapang kita ki jingja ba sungsi bat kala shupen bit no ada kumne kumtai tang ban kemen ki khun da ka bayar rung no shaying bat keliru piladab di shani em ki khun jong ka ki long ho oi bada bala poi kasngi ban bishar ya ke eni bat udeni shapang ka kam khayidrok jong deni bala shaken no ba ke eni ru kodon ketilang ha kata ka kam hanrai habala bo jing kli shwa yaw deni ula jubab da kumwei kaya per bak labak bat ki jing pla jong ke eni sha ki loyar dena kata kada bawat ke jing bisharu kampat syam lala ban rai na ba an pen ksan ya no kaya per bat kisah satar kumta ya ke jing bishar baningkong lapan kun no shwa na bawat ke jing bishar kapat syam layo karai kabatikna kumta kene ke jing ja kelapan sosi bah ya ke eni kham tamru ya ka traying jongka ka keti namar balada ke eni kan syaram hakmat ke jing bishar laong bakhat san snam ka hab ban shong hapatong mano ban pej ban psa ya ki khun jongka baro lai ngot kham tam ba kidang yarit hato ka keti ka traying jongka ka la mo ban psa ya ki baro lai ngot kham tam ba kelas dang teman kene ke jing ja kelapan kelomar kli bahaya ke keti namar dei lemba ke jing penslur jongka ya ke eni ba kine ke baro kisawan jaha ke jing im jongka hadukat ne hanrai kermen ba ke eni kan like na kita ke baro kenang ba ki khun jongka kinom long khun swet ha ke perthai hanrai ha ke wikesngi ke eni kala lek banyi kedu kerpang bat kiloyar bat pla biang haki ba maka kam syam lale ya kita ke baro kadai tang ke jing sha kenno bat ke jing sha pharap kumta kala kerpat ye ki ba ki dei ban yarap lem yaka hanrai ke basosi pat kalong namar ba kadai ke baduk om syam ladon uban shim khialam na ke benta jongka namar bau tau plidar ba kilapan kre udan kam ke jing yetre lang bat ke jing kersan jong ki wei pat ki plidar bat lo ongru ke bakong santam kadai ba maka bat udeni kidai ban long kaju ke jing mut bat kidai ban ai kaju ke jubab ke bahak bat ke basyai hakmat ke jing bishar kata ke jing ong jong plidar kelawan ra jing ke jing mut jing perkhat jong ke eni naba kam syam lala asyu ban ye kendu bat udeni nandu ba kalaja kumtu bat kumno hiru kinya pen bet syapang ke jubab ha ke jing bishar kumta kelalong ke ba bahaya ke eni ban syuya kendu bat una shiliang tang haying bishar bat ladakan ngat shisha kat kum ka hukum kam tip syu kum no kan le bat kan thok syu kum no yala ki jong ki khun namar naladehi kam la ban lei ei naba ka dei tang ka riu kun thai ka badung bat ka wei ka ba kham sosi shu kalong habala poi ka jing bishar ka ba khaddu kat ba ke eni kadang kre haying ka keli ka khun baning kong jongka kalabu jing kli yala ka jongka kemi naba kalayu i ba ka kemi jongki hakine kisngi kebun kamba bat kam judon porshu barla ki jongki khun ka eni kala thok piang ya ki khun hanrai ka keli ka khun jongka ka balastar kala anya yala ka jongka kemi naba ka suthu ba ka kemi jongki menta kala shai thok man la ka por kumta ka khun jongka kala sosi bahaya kane wala kam tip ya ke ka balaja tangmar kumta hi kala phatwood shela ka jongka kamra bat kala khangkhop yala dia syapo bat haba kala persang ban kro yala ka jongka khun ka kili kala ong pan ban khilik no ala biang hanrai ka eni shwa ban mi no na laying kala ong yala ka jongka khun bakan sawan kuloi kumne tang mari mi na ying kala lait rengkat bat ka keti ka traying jongka sha ka ying bishar hanrai ka eni kala ong ha ka keti menta man la kasngi kala hap bait ban thok yala ki jongki khun watla kam jumlin ban thok menuru kalapan pauda ki jing songkhia bat songsin yala ki jongki khun ban shu thok kat ya kane ka kamba hanrai ka keti kala ong nai pen sngap than chapang kita kermen ba ki baro ki nyai be sha prang ha kane ka sngi kumta da ka jing kermen kilami ban poi sha ka jing bishar hanrai pheuse ka basosi ba kalong ba kita ki jing kermen baro kim syam la urlang bat ka jing bishar kam syam la pdiang ba ka dei ki jing pharap bala ka no ba ka dei ka nong khayidrok kumta marmar la kem no ya ke eni na ka jing bishar bat la rai ban set bendi ya ke eni hadu khat san snam na bala ken no ba kata ka kam ba kale ka dei ka kam bala le bi an bat ka ban penjot ya ka long briu man briu ka keti ka traying jongka kala sosi ba ya kane na ba kam syam lala ban yarap lem ya ke eni wala kala persang hanrai ka eni ha kata ka por kala kerpat na ka keti ba kanom dei ban ye thu ya ki khun jongka ba kala sha kem kumne bat ladaki kun kin kili syapang jonga ong bait bangala lejing le sha jingai ngan sawan pat kala betha ya ka keti ka traying jongka bat kala kerpat ru na ka keti ka traying jongka bakan penpet lem shipor ya ki khun jongka bat aba ka keti kala li phai shaying
ki kun jong ke eni kila bu jeng kelinya ka syapang ka kemi jong ki Handrai ka keti ru kala shuthak haki ba ka kemi jong ki kala le jing le bat umapat sha ka jing ya tho Handrai usen ulo ong ya ka keti kumno imai iklam ya thui ayangi ha shwa ba in le habai le jing le im chuklat ban ya thu yangi kumno mentapat isu jajar ulo ong ha ka keti ha kene ka pura kala shupen bit bet adau da kumne kumtai khnang ba ki khun jong ke eni kin klet no ya kata Handrai wala kilas ngap klem da bu jing kli shu kaman sim jong ki kamsuk Bat kalisa ka khun ba khadu jong ke eni kalayam namar ka khulung ka sngu kenja ba pli klam ka kemi ka jingjar om de ka bakai ban shupen hun bat ban pen syukuk ngu jubor ya ka khun ki briu syapang ki ai baro haba klam ka kemi haba ke eni kala syong ha patok kamat shibun ki jing haba yide bat ki para koidi kham tam ke eni kadang de ka brang wan thamai ka ju sha le ben ha ki wei pat ki koidi kumta kam juklet yalaki khun mit labat sngi kaya kin mau bat pusan na kabenta jongki kumno ki im bat kilong haba pha tang bat ki brio haba pet kat no ka jing isang sot kam tam ka dei kriu kan thai la shungat ei khama kha ha karu tang na kabenta ki parlok Handrai parlok ngatrai plus uthu syapang karu kom im jong ki brio hapatok kalong ka baso sat bahashi benta tengono matai than shu syapang kata tingine jam shu kam sakman ke eni kelamat ya ka jing im ka bompat syam meno ha ka wei ka sngi uplidar jongka ubahaying jongka keti ulawan ban pe yaka ka eni kala kalina u sakatnos namba ka hab ban sa hang ni une uplidar syam lala ban yarap yaka bat syam lala ban aya ka jubab Handrai ulo ong pan ban baudang persang biang menta ban wat ya kalat kumno ban yo ban pelaj no yaka na patang ka eni kala kerpat yu na ka benta ki khun jongka namar ba ka songsen ei palat ban shu ino ya laki khun da kisnam bar kal ong ruha u ba kane ka jing sha kyam jongka kam de ka jing sha ka de tang ka jing sha pharap kumno kin phimla ban yarap lam na ka benta jonga kalau ong hau tau plidar baru tau plidar la kular biang ban yarap yaka kar barang ya kisngi bat ki banai la sha ya ki koidi bakin kran ya laki jong ki khun leng ba ka fun Handrai la ai por ki tang Armenian ki baslam nang ta ki la shakni no ha ki nong ap baraden kata balade ka porbam ka eni kalai kendu ya ka wei ka para koidi ka bala armet bat ka bakerteng ka Yolanda kane ka Yolanda ka de ka bri ka bahamen sim kumta ki lai kran bat pen ithu iwe bat nadu kata ka snihi ki las dang ban ya jan parlong Handrai dan kato kane ki para koidi ki babishni bahaya ke eni bat kita shun hadu kata ya ka ki dale benru barha ka wei pat ka benta ha kata ka sni pen ba ka keti bat ulok jongka kila yatim silak namar ba ka keti kala susumar eye ki khun jongke eni kumta mid bat step kila shu yatim bat shu mai be silak na ka benta kata Handrai sha ka keti kan lejbu yaki namba om dan lat na ka benta jongka kamban se ka hap ban ri ban sumar bat ban pit lam yaki kat ba ulok jongka pat ulatim yaka bat ula phat no sendan nalaying ula ino ya ka keti bat ki khun jongke eni hayeng kane ka jing phat no jong lok jongka kelapan susik thang ya ka keti namba ulok jongka upet tang na kadau ba ka keti ka shuri ya ki khun jong ke eni haba kala ja kumta ka keli ka khun maningkong jong ke eni kala yosngo ya kata ka jing yatim ya tela jong ka keti bat ulok jongka bat bala pet no sendan ulok jong ka keti bat de hang ta ba ki khun jong ke eni ke satiap ba ka kemi jong ki kala shasat patang usin ru tang maritip ya kanena ka henman ulalej ban fun ban kli ya ki jing shisha Syapang ka kemi jongki nau tau mama pat bat tang maridap fun kilabu jingkeli biang na ka keti bat dehang ta ba ka keti ru kamban se kalahap ban playa ki jing shisha bat ki jing ja baro syapang ka kemi jongki kumta ka keti kamban se shu kumla shai kalahap ban yalamenti ya ki khun jong ke eni ban penya kendu ya ki bat ka kemi jongki ka eni siapa tang kalisa ka badang khulung tang mari iya ka kemi kala kudup na bala bun banai kam syam layo kemi shu Handrai ka keli barusin ki bala kam he kilabu jingli na ka kemi bat kim syam langit hiru syapang kane ka jing syaset jongka kila nyau bait ba ka kemi jongki kala letu shibun ki ai na kata kadau ba ka sasakyam ka eni kala persang ban penso thu ya laki jongki khun ba kam syam lale ka basniu Handrai kala susha pharap leng bau deni parlau jongka kala ong haki khun Handrai usen bat ka kili kim syam langit kila songsi bat bitar ban nyala ka jong ka kemi Handrai wala kata ke ini kala pen map na laki jong ki khun wala kim ngai bat kane ka khlimat ka long ka khlimat ka bak thang tam ha ka jing em jong ka na ba ka keti ka traying ka bapet bat sumar ya ki khun jong ka kala ino ya ki khun jong ka hang ta da ka barai ru ba kanom tre shu ban sumar bat ban pet ya ki namar ba dei tang na ka daw jong ki hadu bau lok jong ka umai ru usaha ban pet no na laying bat ban jangai no shi sendan na ka bat ki khun jong ka ru kila shuyam
bat kerpat ialah ka kami dah ka baong ya se mai lek no shiying bat ngi hanrai kum no ken ka kami kan jubam kala shupai yaki harkat ki jingjau mat kthang nabaki khulung kimpat bana ka ei kata ka an bat ka jaka ayu kane ka ba ka kami jongki ka don menta kumta ka ene kala kerpat biang ya ka keti bala da longsa kumno ru som phawat I yaki khun jonga kala ong nabaki dang rit e kimpat la ban pen im yala de wat lakin krong Henry tongini pait la ka keti kan pediang ne am ya kata ke jingkerpat jong ke eni ban pait bat ban sumar biang ya ki khun jong ka ban tip ya kata ke benta parlok ngin saya syam biang bat pihak ke benta baar ngangai pinya sya bat ngi tadah kata ke benta kubli ya pi baro